Katkum katulong kubor batikna laitu bakasyaina kalamat biang ya ke khlam covid ka bakhamshir kai bani ka balajia hakini ki arsnem. Hakini ke kenti ka jingsa friang jong ka khlam kala long arsha. Kumta lasdang man pentre kam biang ya ke lockdown ban kani kala kata ajur ya ke imlang salang bat ya ka kamai ke kaji. Ka sarkar jong Xi Jinping kalamat ya ka jing ya kendu jing bante lekam ya ke jing sa friang jong kani ka khlam ka jing don jong ke bit na kani ka jing pang kala long arsha ha kani ka singi ublei bat kitolong kubor ki laitu baladon hadu laja saus pangut ke bit tumai na kani ka jing pang ha kari barok kawai kumta bante lekam ya ke jing sa friang lapan bor ya ke sarkar ban khangdam ya ke nongbah bat hukumi ki breu ban syong bai hapo yeng Katkum kilat a jing sumar loong badai na kadau jong uknyang jing pang Omicron variant jong u COVID khat khandai. Bon na kinong ba jong kathain chatei lammingi ke China kila sha khangdam kum ka jing pasang bante lakam ya jing sapriang. Ka bakhamshir kai bani yaki asnem baladep jia. Katkum ketolong kubor loong bahadu katnriu Tylli province haringkat kinong ba kum ka Beijing bat ka Shanghai kila sedang man sha kata na kene ke jing sapriang. Ka China ka bala sakhi nungkong ye ka jing Bthei jong ka ni ka khlam covid house nam arja khat kandai ha Wuhan kala pentre kam mi ki kendon perking bala tip kum ka zero covid policy kat kum ka AFP lai thu bahadu khanyo million ki breu ha Chinese tech hop jong ka session kila ham mancha khangdam no dadu menta ka singi uni ukhyang Omicron ulas dang man sapriang naki karkhana badon hapo session bat ki jaka bamarjan bat sedang man priang syakithan jong ka Hong Kong bat menta ka Hong Kong ka sedang man bodang ya ka jingya baman la ka singi jong ki breu nakadaw jong ka jing sapriang jong ka ni ka khlam Katkum bakalong hadu menta ka singi ka China kala khangdam hadu shifau Tylli ki nongbah bante lakam ye kani ka jing Bthei jong ka khlam lakmi linti ba on sakham perking shushu ha ki singi ki banwan shushu la tu ru baki babon na ki jing bit ki dei na ka Jilin province ka balake shakashia jarngon ki be bit tmai bat ki bosen shar kim sha shu ye ki bre ban mi shabar la kim yo ye ka jing bit na ki pulit